Kanigdek All India Radio Shalom, kakubor ban puli da ilusitas im, kinikilong kimat bakongsan jong kakubor. Batha kaying bishar bahakli du jong kari India, ban pinmi yaga thup kerteng jong kito kiba klempau kerteng hak NRC ha Assam, ban pinmi online hak alai pawai tarik menta ubnai. Rai ka Assembly Committee on Environment, ban plebyang no yaga school Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV ha mauplang. But Penlong program ajeng hikai ke District Level Coordination Committee on National Tobacco Control Program NTCP halor kumno bante lakam ya kecing pendon kam ya utu masla. Kayeng bishar bahakli du jongkari India nen kesngi kala hukum baya ka thup kerteng jong kito ki ba klempau kerteng hak National Registration of Citizens NRC bakat du ha Assam ensapen mi online hak lap huai tarik menta ubnai. Kakan hun kinong bishar bakan thup yu Chief Justice Ranjan Gogoi baru Justice RF Nariman kala ong bakum balong hak Aadhaar data nle kumcu ru nakabenta ke NRC data. Kayeng bishar kala ong ru baya ka jing pentrai kam yak NRC bamenta mla ban hukum ban khlebyang yaka halor kanong rem jong ki katto ka ni ki jumudui balawan ra persya yaka. Kayeng bishar bahakli du kala dep ong menshua baya ke NRC bakat du jong ka Assam en pinmi hakalai pwai tarik mentau penai. Ka Assembly Committee on Environment nin kasngi kala rai ban plebyang no ya ka school Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV kabadon hamau plang kabalakhang namar ke jingpam trekam jong ka sewage treatment plant. Habaya keren bekinong thok kubor hadin balawai ke jingalang jong ko committee uchaman jong ko committee ubalong ru MLA jong ka mauplang uba SK Sun ula ong bo principal secretary jong ka tanat puli puti ula let hi daladi sha JNV bat shem baka school kala board ya baro ki jing betha bala ai de ka pollution control board bat ka PHE ha ka be day bat ka sewage treatment plant let no tang ka jing betha ka be day ba ka jing pin khut bat ka jing pet ya ka jing bit jingpiang jong ka sewage treatment plan kabadai banle shisin chisnem kabadang hab ban am namar ka school kala pha ya ka jing khen jing dia sha ka bor bahalor na ka banta ban yo ya ka jing menchur Menteri Khana Kasukar Preng Bapet Ekatna Development of Northeastern Region Donor Dr. Jitendra Singh Ulaong baka jing kantio sha prang ne ka roi ka pa jong ka thanjatai lamikni kalong ka kamba khamat e jong ka sarkar Menteri Ulaong yakane haka jing rakhe yaka United Nations International Youth Day ha New Delhi haka la sing play Ulaong baka jing thumu kalong banwanra yaka jing chan hapdeng kari India barok kawai bat ka thanjatai lamikni Dr. Jitendra Singh ula penslori kesamla bakin wat bat pendon kam ya kespak mariang jong kathan da ka basyem mi kilat jingrap pisa kum ke venture fund na ka bentaban sedang ya ki kam jong ki hakathan chatai lamikni Ha Assam ke jing rakhe balai sngi ya ka sngi yo jing lai lu jong kari kala sedang nen ka sngi habrok ko wei ke jalla da ka jing pen khu ikishnong ki thau bat ka jing thung ding bala penlong da ki bor penya district Kila donru kijing yoko bunrukom kijing pen kup buram bat kijing pen I yala kiriti dostur tenrai kijing rakhi kabahe kanlong hakakat santaring katala shai kasngi hakana para Guwahati hakaba Menteri Rangba Sabananda Sonowal unpen her ya kalama lairong jongkari Hakajuk kapor lapan klang baru yaki bor pahara hakaleng kejala hakijing rakhi ya kasngi jing lai lut kanang banyada nakinu kinu kijingja basngusi Da ka jing thmu ban mang kampan bhaya ka sanchar khadar bat ban ai ka jing shakri ka babyang ye ki pat ba ka district ka bor penya district jong ka southwest Garo Hills ka lapan long ya ka deputy commissioners systematic review na ka banta ka jing pentrai kam ye ki scheme bat project ka balas dam na du ubnai rumpang la jupan long ya ka ne khanang ban pentikna ya ka jing pentrai kam bhaya baro ki scheme bat project hapo ka district Kum shibanta jong kani lapet bat bishar biang ye ki scheme ki badang pentrai kam menta ki bahap apo ka PWD roads na ka banta ka Ampati division bat Baranga para division bat ru ye ki scheme ki bahapo ka MEPDCL bakan thup ya ka jing pentrai kam ya ka Sobhagya ha ka jialang bala penyat da additional deputy commissioner AC Lalu
hakajing besar benya ya ke skim shna surok ke bela pentrekam da kajing pe tengka jong ke sarkar jala bat sarkar pedeng kentup ya ke PMGSY SPF bat RIDE EEPWD roads Ampati division ubi thongni ulaya thuru ya ke project ke badang pentrai menta bat kitu ke bela jandam bat ru ya ke jing kum ke jing slam ban pentrai ni sedang ya ke kam namar kadai hak ayom liur baslam bat kum juru kajing bompat la siu ya kibil kibadangsa kene ko khobor kawan chapi nak All India Radio Shillong. Please tell me a life insurance policy that has premium, good bonus and it's trustworthy too. Wow, so many things in one policy. It's not possible. It is possible with BLI along with government employees, non-listed companies employees and all professionals like CAs, doctors, engineers can also take advantage of BLI policies that too with Postal Department's trust from 1884. For more information, contact your nearest post office today or log on to www.indiapost.gov.in. Ban beteng biang ye khubor ka District Level Coordination Committee on National Tobacco Control Program NTCP kam orientation of stakeholders on NTCP kala long hinin kasngi hako office jaw Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District Shillong habakran hak jihalang ikong M.War Nongbri ibalong ka Deputy Commissioner but Chairman jong ka District Level Coordination Committee on NTCP East Khasi Hills District ilaong bakalong kabadon kami kinungdon banta kitna sarkar bapher but kabor penya district bakenya trailang but shimi kilat badon kam bangte la kam ya kajing pendon kam ya udumasla da ka bapenlong ya ki program pensung thu but pensyapat ba halor kijing sniu ki bakta ya ka kwat ka kya jong priu na ka bapendon kam ya udumasla Kibalawan banyak simbenta hakni ke program ajing hikai ki kentum ya ki kle no penya jung ke district ki block development officer ki no hikai bat ki khot jung ki seng Tremon Subha Unoyalam jong kaliang persya Hajanta Hills Autonomous District Council JHADC uba AA Julai hingin kasngi ulakhat jengalang bat kilat pathai kubor ha office trekam jongu ha kaba ulapan remjur ya kajing pentim balapha do Director of Commerce and Industries baka kle terci Industrial Estate West Hajanta Hills District bat kiwaide ki jaka badon karkhana kidai ke balalong trai da sarkar Meghalaya bat kumta kemhap hapo kajing pet jong ka Autonomous District Council limne jongka no ka bor sinchar shinong ni ki waipan uba chulai ulong bakane ka ching pentip ka panpaw ya ka ching nyoben ya ka bor jongka District Council bat ki bor sinchar shinong namar ka jaka ka hap apo ka 6th schedule ka ba lapen ku bor pa dakariti sinchari bat kariti penya kendo kumta kalong kabadon kam yaki briu bakin yo yaka no objection certificate na ka JHADC bat ka bor sanshar shinong namal lajule kumta na do minshwa ula benram ba unsulit ra yakani hakmat usi yam ka JHADC na ka banta banyak keren pha Katanat pulet jung ka Meghalaya kalapan klan bahaya ka jing pahara na ka banta ka jing rakhe ya ka sngi jing lai lut ka ri India na mar ka kwa ba ka jing rakhe ka nong ka bayat ben bat ka balat na kinu ka jing penthun habay kran ba kinong tho kubor hakala sngi ublay ka Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills ikong Claudia Lengwa ilaong ba ki pulet hi barabor ki julong ki balapan khre hakinu ki jing rakhe yo mi kanu ka jing kulmar ni jing penthut kham tam ni lay haka sngi rakhe ya ka jing lai lut jong ka ri bat ka Republic Day ka SP kala ya thuru ba umsim la yo jing tip AA bakan don kanu ki jing penwet na kalyang kiken hun king atyar Hajanta Youth Development Society kala penlong ye kecing ka football paralog hakap la sing play hapreng ka Bosco Penar persya ka Hajanta Youth Development Society ha Bosco Penar Football Ground ka bah East Hajanta Hills District ukong san hakani ka sngi ulalong uba pendap mukso no yale ka football ba minshwa jong ka Hajanta Hills ha ka jing kran ju uba mukso ulong ba ka jing simbanta ka jing le ka sports ka penlong ya ka met ka phat bat ka jing jing perkhat ka bakot bakhya na lor ka ba play lat ru ya kilat ai kam ai jam ka tu ka khubor ka lakut nak All India Radio Shillong ngine so ba ka Daily Station ha ka po prabaje nak banta ka khubor kani ka dek All India Radio Shillong